Uba Ardan Mila Bersaymoit, President of Voice of the People Party, VPP, but MLE in the Nongkrem, hak janmit kanyaw direk Ïaïong aja penriu. Ula pentep baka parti, nak Jingïakhih bakerki, klasyemi garai ban penlong dak Jingïakhih Paidbah, persya ik sorkar jela bamenta. Dak bakdau bagi mat yakran ban ra ju Paidbah ilong, katungkam tungjam dak District Selection Committee, ban Meghalaya Public Service Commission, ka Jingïakhih kacing pengsan dak sorkar halo ke daulunong Lumpongdeng, bat halor kemai Mariang, uba Ardan ulong, bagi nik Jingïakhih Paidbah, en Sdang na matpran, haka arfu artrek Ïaïong arja penriu. Ula kentui kinong syong ban wan syakate ke Jingïakhih, kaban Sdang kapor arbajin na paisngi, ban pengklanya ke Jingïakhih persya ek sorkar, nakam tagi mat ki berangkam kerki bani keren. Ka Voice of the People Party, ka kwa, ban penpana syaki Paidbah nong syong hagri hasi Atiar barok kawi ba haka jingkdu ka bakerki kala shimmi karai ban Sdang no ya ka Jingïakhih Paidbah persya egani ka sorkar ka bamutlop ka sorkar ka ba petchiliang khmat bat ka sorkar ka ba nyubain ba nyupo ya ka jai benri kidon shipun kimat kiba ka parti kala rai manra syaki Paidbah ka ba Kynthup ya ka rukom trikam jong ki DSC bat ka MPSC hagde ba ka thungkam thungcham ka Jingïakhih kai hagde ba ka Mariang bat kumjuru ka Jingïakhih penksan bat Jingïakhih pene juga sorkar hagde bat ka project hau Lumpongdeng nalor ki weipat di kumbang ila penpau basyen ngin hak ban Sdang ora ka Jingïakhih Paidbah ka batenge ban pin ko ngu igani ka sorkar ban penbet yakini ki Jingïakhih kiba kum ka jat bering ya kendo Naduh ki beriu ki basyong si jaga kapot ban iso ba kum ka parti ngi ma syu ban syu up lani ban syu hun ha ke jing pensyai juga sorkar Denmark kata ka daw ka parti kala rai ban Naduh kani ka tayo ka banwan ka parti kan Sdang ya ka Jingïakhih da ka Sdang ban pelong ya ka Jingïakhih Paidbah ban jing pensyai Paidbah halo ki mat ki babon ki ba ka parti kan penbana bangi don kam bangin snuhu kum ka jat menriu bakani kala di ka por ini bangin yang rangba kenapa kijing penjat ya ka ribe ya ka jat menriu kanum beteng bat bakala manonra ka jing yada naga benta kilong din ki mandin tikumta daga minsim ka basmukhya kum unoilam juga Voice of the People Party ngawer ban nga khot yaki Paidbah jung ri hi barok koi bakin mi Paidbah banwan ban sngap dala ki jung skor ya ka ei ka bangi kum ginongram ngidon ban pensha haswa bangin penjur bat penkhanya ki Jingïakhih Paidbah ban pen ko ngu i ka sorkar halor ki mat ki kerki ki mat ki badonkam nagamata kari bat ka jat ri hi barok koi ka jing Sdang jogani ka Jingïakhih Paidbah kan Sdang haka arpu artrik kabalong si bang daga bangin pelong ya ka Jingïakhih Paidbah ha mapran hakapor arbiji hagani ka Jingïakhih on pensyai ya kita ki mat ki bakta ya ka jat benriu bat ya ka rihi barok kui sai jisin ada kerpat ya ki Paidbah bakin mi syakmat kum ka dak jong ka jing kersha ya kani ka jing Sdang jong ka Jingïakhih ka jungi ban pin ko ngu ya ka sorkar bat ngin letu keleng-keleng ban pensyai ya ki Paidbah haswa bangin shim ya ki senjam ki bae te kumta ka parti ka pensyai bat penso shi ki Paidbah nong shong shno daga ba kentu juriki bangimdai ban bu por ngimdai ban tengkai ka por ka jing Ndai bangi mi ban pedi ka jinglong kawai ka jingirti halo kini ki mat ki bakta jur ya kari baga jat
Habatin, Paidbah ki Kynthup plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya Kynthup plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam medon Kynthup plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.